Na ka jinglah ban sei madan lyngba ka khubor ba la pyllait da u Shillong Mail ha ka janmiet jong ka 24 tarik u Naiwieng 2024, ka khubor kaba pyni ïa saw ngut ki samla kiba shah shondur ïeng lyngkhuid bad ki dak bong ba i shyrkhei ha ka met jong ki, ïa kiba la kynnoh ruh ba ki la shah shoh ha ki bor pynïaid ka Alive Again Foundation, kaba dei ka Drug Rehabilitation Center ba dei trai da u Bah Arup Passah bad ki paralok jong u ha Assam. Ha ka 25 tarik u Naiwieng 2024, ar ngut na kitei ki samla ki la wan shakhmat da ka mon laitluid ban phla ïa kaba la jia ha katei ka sngi ba ki shah shoh. Kine ki samla ki la ïathuh ba katei ka jingjia ka dei kaba la jia ha katei ka center ha u snem 2023 ba la dep ha ki bnai Risaw bad Naiwieng. Ki la ong ba ki la leit da ka jingsngewthuh ha ïing ha sem sha katei ka jaka ban phah sumar ban lait na ka jingkyrni pyndonkam drok bad kiad. Hynrei ha katei ka rehab center ka don pynban ka jingban beiñ kham palat ban ïa ki mrad nalor ka jingbymbiang ki jingsumar bad kiwei pat kiba ki dei ban ïoh wat haba la siew da ka pisa. U samla uba leit sumar ban lait na u drok u la ïathuh ba ha katei ka sngi na ka jingbymlah shah shuh ka jingshah lehbeiñ ha katei ka center ki la suh buit ban phet, hynrei ki la shah kem biang ha ki bor pynïaid bad ynda la wanrah biang ïa ki sha ka center la bom la tied ïa ki da ki paip plastik, ki dieng bad ka kynjat ka kura bad shah tah mluh na ka jingmong kaba la tyrha um nang shuh ban ong. Itu ka sngi te dei ba ha jinglong briew ma ong re ba I've made bad decisions in my life. Te nga poi hangtu ka jaka ba i phah i mei ban shu pick up ïa nga. Te ki phah ïa nga hangtu i ong ban phah sumar ïa nga kein namar ka na disease jong nga, addiction ma. Te poi hangtu naduh ba nyngkong im kam long friendly re kata ka jaka. Mynta re ba ka ong ba phin sngew juh, sngew ïu te, kam ka jaka ka long kumta hi te ba ka atmosphere at that place em. Ba ka pynlong ïa phi ba you don't feel like staying at that place. It's not like an atmosphere where you want to change te. Atmosphere ba ki long em ba mainly ïa ka mentality jong phi em ki ktah, ki shim trip, ki lehkai bad phi ei, kim pyrkhat re shaphang jong phi, u briew ba ma ngi lei kiba dih ba bam ne bun sien. Ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ka long duna te, ka long hangtu te, kam ong re ba ngi lah ban pyrkhat jngai ei. Te katu sngi ba jia dei nga phet kein, nga phet, ngi don saw ngut, saw ngut ngi phet. Em dei saw ngut, ngi don wei ar, lai ngut ngi phet. Lai ngut, te ar ngut ki, saw ngut, saw ngut ngi phet. Te ar ngut ki la lait, te ma nga bad tawei ki shah bat kein. Te nyngkong shah bat duh ïa nga hi. Tawei u paralok ba shah bat tu ruh, ki khlem bat re u, ki bat nyngkong duh ïa nga. Te ki ïalam sha center. Te lynti ei ruh ki khlem kren ei hi re, ki shu kren shu sneng ei. Te mar syn poi center hi, mar syn rung ngi shu wan rung hangtu ka schedule room. Ba nga shah kynjat beit nadien, shah kynjat ki la shoh la mop ïa nga hangtu, ngam tip shuh re mano ba shoh, mano bym shoh ïa nga. Hadien nangtu naduh mynstep 5 baje haduh katno baje shuh re, haduh janmiet hi shah bom beit naduh mynstep. Nangtu da ki bom ruh, da ki ong ba ki ai kata kum ka jingshoh jong ki ban shu sneng, ki shu thap shu ïu to, nga dang sngewthuh. Dei ka jingbom jong ki em haduh mynta ruh ba nga kane ka kjat em ka dang thut beit haduh ka ïaid ka wan, dang la ïeng than ruh em. Haduh ba ngan ong ban mynta ngan ñiah bike ruh ba ngan ñiah slem ruh ngam lah shuh re. Haduh kata ka ktah ïa nga kine ki thied ki ei namar ym dei re ka jingkum shoh jong ki long, ym dei re te ba ong ba ki nai jingsneng. Ka dei ba ki pyn ka frustration jong ki, ka ban satisfy ka ego jong ki, ki long kumta te ki shoh. Ym dei re ban ong ban ai jingsneng ïa khynnah. Ani ka kum shoh jong ki haduh da uto pipe beit, PVC pipe kito kiba rben. Por shah bom da phi ani haduh. Nga la ong beit, nga la duwai beit ïa U Blei te da dei ba me shim noh ïa nga, nga la hun mynta, ngam sngew lah shuh te. Haduh da nga peit ka nambar jingkhangit em, kata ka sngi ba shai em, ngam ïohi ei shuh te, la shu long beit ka shu shai beit te. Ngam ïohi shuh da tang kito ki lum ki wah ei ba don shabar, ngam ïohi ei shuh da, la long, la shu shai beit, la long ka met ka la tlot ri ra. Te hadien ba shah bom tu ruh em, phi tip phi leh em na. Ngan ne ki bom mong em tu la khoh phler ei. So da ka jaiñ bad ka mluh em, ki shim ki ai beit, ki leh. Ani ka jingsat slang ban shah ani dei da phi ba kai. Ka jingshah, ka jingpang kein. Dep ntu ban, hadien tu to ki la bom step ïa nga, step sham tu. Te mar da ki la ïoh bat soh tu wei, da ki la ïa wanrah, tu ba shah bom u, nga shah bom shuh shuh ntu ruh. Hadien nato haduh 12 baje shah bom biang, janmiet ruh shah bom biang, da miet shu wan bom jaw shah bom biang. Ki la shu bom kput nong shu rati ba ki kheiñ briew. La long kheiñ ksew, kheiñ mrad ki kheiñ. Kheiñ beit mynta la long kine ki la long ki wild animals. They need to be tamed through beatings and all that. Mong shu ba ki kheiñ briew. Ani na ong dep shah bom to, dang ka dem ka thiah ruh jynjar, dem kumno ngim ba thiah beit beit beit, ka jingshong ei baroh ka la mong ka la ïuh lut, ani ka jingsat slang ka jingim tu ki por te. Haduh sha ïing tu por ba shah bom ki pynbna re te. Kem bna re sha ïing. Haduh don uwei patient ba mih nangtu hi, u sa don contact sha tu uwei cousin jong nga ba don lang hangtu hi. Te u phone ïa kmie jong u, te kmie jong u sa phone ïa i mei ngi kein. Te hangta kein i mei ngi sa bna ei ba shah shuwa ei hangta ei. Hynrei sha ïing kim kwah ruh ban pyntip ei. Ki kwah beit ban pynkut hangto te. Bad bun sien tu em da dei ba ki wan na ïing ruh ki ju pyntieng ïa ngi da dei me da ngi batai shaphang ka jingduna ha center te. Kum ka um, ka um sum. Haduh da ngi hap sum ruh ngi sum ïoh tang ar mok lai mok te. Ngong shu re kata te la shu long shu pynjhieh kai te ka met, dei shu te ba ong ban sum. Tang ar mok lai mok te soh ka bam ruh. Namar sha ïing kin wan ki bahaïing em tu dang ki por. Don ki bahaïing la ki shu wan surprise. Te kin i ba u khun jong nga hani ba buh te. Kumno ki kwah ban i ka dur kaba u sngaid u plung em. Ki leh kumno. Ki ai beit ka ja, ka ja ki khat jubor beit te, pynbam jubor beit, overfeed beit ïa phi te, ban shu sngaid plung, ym dei re ka capacity jong phi. Bad ka bam ruh em, ong kumno, ka mluh ym don, ka jaka u dai ba ai ruh shu long tang ka syrwa suda, tang ka um suda, ym don re kata kan ong ka proper diet kein, nangta ngi ki addicts kein, ba ki donkam. Ka long kumta kein. Hadien ba shah shuh, hadien ba tip news noh i mei, te wan chow noh ïa nga kein. Nangtu hi ka center ki transfer noh ïa nga sha kawei pat ka center kaba jong tu Arut hi kein, ki transfer noh ïa nga sha kawei pat kein, katu ka miet hi. Tu bun katu ka jaka ba shah shuh ka dei hapoh Alive Again Foundation. Oh, Alive Again Foundation. Okay. Ani don dei tu wei u dkhar nga kynmaw. Ki u dei u dkhar ba na Assam hi, ki misuse ïa kine ki medication. U dei briew ba long ba khluit khlieh mynta te, te ki leh kumno ba pynjai jai ïa u em, ki ai da kine ki dawai ba ai ki ba bieit te, kum ki Olimet, ki Risperdal, ki pyndih da kito ba ki ym long jai jai. Utu u guy u la long beit kum robot. La long beit kumta. Haduh u ïeng ïaid shu katba ong ïa u la shu leh. Dam ong ei la shong long kumta. Nga lei nga la kwah hi ban don kein ban shim action, hynrei nga i pat kumne, nga i soh kito ka news ei, nga i soh ka dur jong nga hangto ba don ei. Te nga la ong la don soh ki evidence, la don soh ka jingjia ba hangto mo. May the soul rest in peace and all. Te nga ruh nga don kein kata ba ngam kwah kein ïa kiwei ruh kaei ba ngi mad ma ngi ba kiwei kin mad lang kein. Nga kwah ba katu ka torture and all namar ngi leit shatei na kata ka ban pynbha ïa ngi. Hynrei ha point tu pat ki leh kumwei ka ktah ym ban ïa ngi, ka mat ka phad jong ngi, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Kam ïadei shuh te bad kata ka treatment ba ngi dei ban ïoh. La dei shisha kam shna pisa te. Wat la hangto ki por ïoh ong, ngi mut ïa ngi ba ngi leh tang kane ban kamai pisa, dei ba kwah kan kylla ïa me sha, dei shano dei tang jingkren kan. Dei ka lad kamai pisa. Da dei ba ki pyrkhat sha ïa ngi kata ba ki kwah ïa ngi ba ngin kata ka pisa ba ki ïoh ne ba hi jong ngi, ba ki kwah ïa ngi ba ngin ai sha kata ka treatment ba kum ka don ka protocol mo, ka standard protocol ba kin ïaid, kim follow te ïa kata. Ki doctor suk kim ju wan, haduh kine ki staff ruh ym don hi re, proper utilities, proper facilities ruh ym don re. Kum ka umdih ruh, haduh ka umdih ruh ym don te ban ong ba ngi ïoh kata umdih kaba shet ne kaba la filter. Ngi dih beit da katu ka um kaba wan beit na tap, em bun sien ka phi tip i ka um shatei lei kaba jaboh, em bun sien ka long jingem beit mynta, rong brown beit mynta, hap dih beit da katu te. Uwei pat u dei uba leit sumar ban lait na ka jingkyrni dih kiad bad u la ong ba ma u hi um don jingmut ban phet wat la u la ïohi ïa kitei kiwei pat kiba ïa pyrshang phet. U la ong ba ki bor pynïaid ki ïohi ïa u na ka kor CCTV camera ba u don ha ka jaka ba phet kitei ki samla bad u la shah kylli bad haba u la ïathuh ki la bom ïa u. U la ong ba ka jingshah bom shah shoh ka dei kaba um lah mutdur bad ka la long kham palat ïa ki mrad bad bynrap ba ki bom lyngkhuid ïa ki bad tah da ka mluh bad sympat umkhluit na ka jingmong ba mih snam. U la ïathuh ba la phah patan ïa ki kti jong u shabar ka grill jingkhang ban ïoh bom hun pat da ki bor pynïaid ka center kiba la ring dur pat da ki mobile hadien ba la phah pynlip ïa ki CCTV. Kato ba la jynjar palat ba ngi sah hangtei em, te don kein ba plan phet kumto. Te kata ba plan te ngam tip ei ei re ba ki phet hangto. Te nga shu leit mih shabar kein kumto te nga i kein ba ma u phet to khynnah. Te ngam ban ïathuh ngam tip re. Te ban pat sngap ngam sngewthuh shuh te nga khlem ong shuh kein ei ei te ki i pat na CCTV kein, te nga ruh nga shah kynnoh ba plan phet. Nangta ki shah kynnoh ruh ki peit na CCTV long nga khlem ïa kata ka ba jaka ba ki phet ruh nga peit ngi i nga khlem pyrshang hi re ban mih tang nga khlieh ruh. Nga shu i kumto. Te ngan leit thiah noh kein, te nga ong ngan pyrkhat ngan leit ïathuh ne em, te nga da ngan sa tip ïa namar ki la i na CCTV te ngan sa tip ïa ba la phet. Te ngam poi pyrkhat kein ba ngan shah shoh. Hangta. Te poi kumto ki la leit wad ïa kito ba la phet. Te ki la peit na CCTV. Ki la da wan khot hapoh classroom ki ong mano mano de ba i. Te nga rah kti kein hangto. Ki ong ïa leit na staff room. Te nangta ki wan rah soh ïa kito ba la, ki la lap ïa kito ba phet. Hangta ki rah beit shito sha staff room kein. Nangta mar syn rah to sdang ki shim to paip ba heh ba rben to paip jyrngam. Hangta ki sdang ban shoh. Te ki la bun hi bun hi ba shoh. Ïa ngi nangta. Te uwei u briew un shoh 20, 23 sien. Kata ruh full swing beit uwei u briew. Ha kato ka por te la don hi 14, 15 ngut tharai ba shoh dei. La don, la tam. La tam ne, la don ne 20 ngut tharai ba, 20 ba shoh ïa ngi kein. Kata ruh naduh san shiteng kumto sa shah shoh. Haduh 7 baje ngi shah shoh. Ki ai ki sumar artat ïa ngi kumto, ki sumar ki ai umkhluit bad ka umluh, nangta ki shoh biang. Ki shoh ruh, da shoh ruh long tip shuh, da shoh ïa u nongtuh ruh ym shoh shuh tharai kumto kein. Ki shoh kumto nangto ka doh ka la pait long kumba shaiñ, kumba shaiñ. Ka mih ka snam ym dei na ka bynta ba ot. Nang ba tang na ka bynta ba shah bom. Da u dieng. To u dieng ruh la kdiah uwei. Te ki sei biang da uwei. Nangta ki mih baroh shi sngi ki bom hangto. Te nangta ngi hap leit khlieng shi khlieng. Dam khlieng bha ruh shah shoh. Te dep nangta ki phah nil ka ïa ngi, ki phah dem khohsiew kumto phah rah ka kti sha jrong. Te da la rah ruh, da la pynhap tang khyndiat ruh da u dieng beit na dieng. Tbuk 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 ki ai beit. Hangta. Te baroh shi sngi ki ong beit ïa phi sia, te baroh shi sngi baroh shi miet ngi ïa bom. Haduh ba phi sngewthuh ïa mynta. Te ka kren kyntien Assamese beit kein to. Dep nangta ki ïalam biang ïa ki ong cut the camera. Camera cut karo. Ki ong ba ym i ka ïa ka evidence. Te nangta ki ïalam biang sha classroom, ïa bom biang hangto, ha kata kata por pat ki ïa bom da uta u dieng na poh sla kjat pat. Long ka la pang palat ka jingpang, ym sngewthuh shuh ba la pang te. Hangta. Te dep nangta na khlieh na ki kyrdem. Ki kyrdem ki aïu. Ki tip shuh ki leh kat pynmon hangto long ym lah long powerless hangto ne mo. Ïalam biang shapoh classroom, shapoh staff room ki ïa bom biang shuh nangta ruh. Te ki ai rest kein ïa ngi to, ai rest. Te nangta da u sngew kwah ban bom, shim dieng u bom. Ito i bai ruh long thap kyrdem, ym don shuh kata ka mynsiem briew te. Mano da phi to, aru? Ym dei, aru tu u Sahid bad u Saklin. Tang por. Hooid, kita ki bret ka mluh, dep nangta ki ai ka jaiñ bad ka umkhluit kein kumto. Ban ym, ban kham jah katu ka jingpang em, ba kin ïoh biang ban bom biang sa shisien kein. Da uta u dieng. Da uta u paip. Phi don katno por shisien? Sa. Nga don 3 bnai. 3 bnai. 3 bnai, hooid. Tang shisien. Hooid, shisien. Phi ngat noh. Te ka dei first time jong phi noh? Hooid, ka dei first time. Hangta kein ba nga tip ba long dei i kaei kaei dei ban ïathuh long nga ngam tip te mo, da nga ïathuh te nga la lait ïa katu ka por tharai. Tang ba ngam don ïa kata ka mynsiem te mo, la sngewthuh ka jingjynjar hangto katno te mo. Te ngam poi pyrkhat kein ban shah shuh pat. Katu ka dur ngam tip ba ka la leak kein. Katu ka dur tang ba don uwei ba i paralok ba i lait nangtei. Te nga phah chupchap ha i kein, nga phah phone sha ïing. Te hangta kein nga lait. Dang dei ba kumta te ym pat lait re kumta ruh. Bnai aïu phi lait? November hi, last year hi. Treatment te below average ngam ong. Dang khie mynstep ruh i kaei ka toothpaste tang katne ïoh. Ka um ban sum ruh hangto ruh nyngkong ïoh tang shi mok ban sum. Tang shi mok. Nangta ban btha khmat ban ïoh shiteng mok ban kyrshan bniat ïa shiteng mok. Nangta te ngi hap leh ki TDA, ngi hap khuid ki ksew. Da ka kti bad hap bad i jaiñ barit. Da nangta ngi hap sait kyrshan ïa katu ka jaiñ. Nangta ïa kata ka ksew ruh da bakla ban kam ïa shah shoh. Ksew jong ta ki trai. Ngam sngew mrad shuh ruh namar nga sngew kum ka punching bag kumto la ban leh, ngam sngew dei briew shuh, dei mrad ngam sngew dei shuh. Da long bad kumba ap tip shuh hi ban batai. Phi ïathuh ne me kata shi bahaïing hasem ba shi shah bom shi? Nga ïathuh. Kaei kaba bahaïing phi ki ong? Ki ong sa ïa peit la poi ïing te mynta pyrkhat bha arsien laisien. Ki ong mynta te ban pyrkhat, shaei ngan pyrkhat, long la pyrkhat la long traumatized te mo. Kynmaw ïa kato shane ngi long don kata ka burom ka respect, at least hangtei pat ngi long kum, ym long ei ei te. Ngam lah shuh ban set ha lade kein. Ban kren ïa kiwei ruh long sngewnud ban mihkhmat. Ïoh dei long kumno kumno shadien pat. Ïoh ki buh shon ne kumta kumta em. Te mynta pat nga ong to la mih pyrthei kumne la mih, ka la paw news kumto te shuh ngan ïoh ïa kata ka lad ban ïa kren kein ba kumno ngi shah treat shatei. Te hangta ka sngi ba ngi shah bom da dep shah bom kumto ki shet, ki phah shet ja double. Double ïa ka normal kein. Nangta ki khat ruh ka ja katne torture. Ngi hap bam beit ïa kata ka ja. I Nutrela katto u dai pat ka, ym dei u dai ruh ka um dai, ka um dai, ym dei shuh un shit ruh ka um. Hangta te ngi hap bam da pre hangto ruh hap bam biang kato pre. Kata shi ka, shi rice cooker hi trai la don hi 2 kilo trai kata ba ki khat kata ka ja ngi hap bam beit. Dam lah hap pynlah beit. Haduh ban da sngewthuh, haduh ban da poi ka ja sha khmut. Hap bam. Da pre hap bam. Da pynhap ka ja sha madan ruh kumto ruh hap jied hap bam. Da bret sha dustbin ruh hap jied na dustbin hap bam. Tang ban kren councillor ruh ym ïoh ruh. Da kren councillor ruh shah maham. Ym lah te ban leh katba mon. Te ha ka jingtip jong nga u shim 15 te ka jingsiew pat i siew 10,000. Hooid ka dei ka kam shna pisa. Namar kaei kaei ruh ym biang, kam biang re. Ka duh, naduh ka sabon sum ruh ym biang, naduh ka Colgate ruh ym biang. Naduh ka jak ban bam ruh ym biang. Ban thiah ruh ym biang. Ym biang re kaei kaei. Katno ngut phi don tu ka por? Tu ka por khatduh duh 126 ngut ngi don. Nangta ka toilet don tang ar tylli. Teng teng tu kawei ruh ba shait block beit toilet. Hap ap beit kein lyngba. Nangta ka jingpang don kitu ba nga shu ïaid dkoh beit shatei. Da nga ïathuh ruh ki ong em shu leh acting. Shu leh acting ban ïoh ban contact sha ïing kumta kein ïa kren. Te ngan act kumno long ym tip ban act te ym tip te mo ba la pang te. Ka dawai ruh. Tip dawai ïa ki ai tu ym tip shuh. Ïa beit painkillers mostly kan. Hangtu ka la ktah bha phi ba namar ba ka kjat jong nga haduh mynta nga dang ïaid dkoh. Namar tip la thliew te la mih ksaiñ ka kjat jong nga. Katu ka por. Nangta nga mut ban thep kam pulit ruh da nga leit mareh ym lah shuh. Da pang kine da ki sla kjat ruh dang ka dang ktah beit kein long da mareh hangtu ka kiew sha khlieh long king ba ïong kein. Haduh mynta hooid. Mynta kane ruh dang pyrshang ban mareh ym lah ruh. Te nga pyrshang hi ban ïaid tu sha rung sha neng ban leh exercise kumtu tang ba ban poi sha kata ka pud ban khlaiñ ka met ban ïaleh ïa katu ka kam pat em ym lah shuh. Ki la bom haduh kata namar na u syngkai ruh ki bom ïa nga em ki bom nga sngewthuh ym lah shuh. U syngkai ruh dang pang beit kein. Te por ba ngi shah shoh nyngkong ruh kumtu kitu ki tu nongpeit tu Sahit bad Saklin long ban bom kumtu te ngim lah shah ruh ngi hap tap da ka kti ïa ka kjat ïa ka met ïa kumtu. Ki leh kumno ki phah briew na shabar ban bat ïa ki kti jong ngi hapoh grill ban bat eh beit ban kin ïoh ban tied katba mon ka jong tu. Namar kata kim sngewhun nyngkong ki shoh shuwa ngi ba don sopti kim sngewhun pynlaw lyngkhuid ïa ngi baroh. Namar kata ki ïa swing hangtu katba mon. Te nangta por ba ïa ruh por ki ïalam sha classroom kumtu u la ïarkhie utu u dkhar la video call ïa ki paralok la shon dur la sngewkhan ha ba u la ring video ka video call kumtu. La phone ïa ki dost jong u, "Ei, la kren kaei kaei hangto, la pyni ki video, nangta la click dur ïa ngi, ym dei tang kato ka dur ba dang don, dang bun shuh ki dur hangto." Long ha kata ka phone jong u kan, tharai mynta. Te u ring kan kylleng kylleng, u ring te u send ïa ki dost jong u, u send kylleng kylleng, ong peit shane, ïarakhe phi. Nangta, dei nangta por ngi thiah pang ruh nga hadien saw sngi tharai dei, te nga ïoh thiah pang. Por nga ïoh thiah pang hadien saw sngi da dep kata ba shah bom. Pat ïoh rest eh re. Ka patlun jong nga la bit nah beit ha. Ayo. Hangne. Hooid, hangto ba mong em, la bit nah ruh mar sien tan ruh to ka lait beit ka doh. Lait beit ka doh to hangta ki i kan ki senior te ki ong khie leit rest noh. Nga ïoh rest shi sngi ki pynmih biang ïa nga. Te wan noh tu ba peit ba je, te ong ai rest noh u kan. Ong to rest noh. Da ong te dkhar kumno kumno ruh rest ba long wat sngap re. Ong kumno da ngam sngap ngan shah bom shuh shuh mo, ong nga sa ong ta na phi ïakren kan. Haba ïadei bad ka jingpoi jong phi shatei mo, kumno phi poi shatei, lyngba jong no phi poi shatei sha ka rehab? Nga ngam tip re, ngi ba hi ki ïakren. Te por ba wan sha nga ngam tip ïa nga la wan tu nga la wan kam jam ma. Shu wan hangtu, shu wan, shu bat hangtu em. Te nga ïaleh kan ban ïa, ïa, te ki pat nga saw ngut te ngam lah shuh kan. Na ïing. Oh, na ïing bai. Ki shu pick up bai. Te nga ïaleh ban ksai nga ong peit shane wat kynnoh nga ïa Bisniu. Nong tang ha nga leh Bisniu tang bam dei shaduh kata ka pud. Sngap jar mynta ki sngap bai tu em. Mar sien lait ka dam hangta ki sdang ban ki bok. Ki bok tu kam tip shuh. Ka don tu patlun jong nga place ka da ka snam suda. Naduh por ba ïalam. Hooid, por ba mar sien lait dam. Uwei mano ba wan sha phi ne? Aruk Passah bad ki don kitu kiwei ki association, bad tu Sakli. Te ki patients te ngam mention ma namar ba dam ïoh bor nong trai te ki kin leh ïa ki patient ba. Hangta kan. Te mynstep ruh, katu ka por baroh shah bok ruh long hapoh kali. Duku group ba tip shuh wan nangno kata ka ïu. Don saw ngut te mo. Nga shu kah ba kumtu kan. Nga ruh nga ïaleh hi ban ïa tang bym lah shuh kan. Te nga hangta kan poi jingtieng ong ïoh ki leh kumno kumno, ïoh ki bret nga shitu shitu, ïoh ki ong nga lah krat. Tang nga sngap noh kan. Ki ïalam beit na shapoh rehab. Khim step kumtu tu don tu ba i. Barak ma. Te ong leh kata khmut jong nga ong ta la kdor khmut jong nga ruh. Mar sien leh kata to place nang biang. Te ka dur ka dar nangne nangne haduh hangne. La jot da bam ja ruh bam hap nguid lang ka snam. Ba la pait jong nga nangne. Hap bam bad hap nguid bad ka snam. Bad complain ruh nur. Phi leit shatei ban leit sumar drugs ne, ban leit sumar kiei ne? Ym dei drugs ba, ym dei long alcoholic kan, tu por alcohol. Kiwei pat ki san ngut kiba la leit sumar ha katei ka center ki la pynpaw ba ka jingkular sha ki bahaïing da ki bor pynïaid ka center ba kin pynbiang lut ïa ki jingdonkam pynban ka long da khongpong nalor ka shah shoh shah kura. Ki la ïathuh ba ki hap ban pynbiang ïa u Bah Arup bad don na kiba hap ban khem met ïa u nalor ka khat eit ksew bad thiah lang bad ki. Ym dei shuh da long ban ong ba ai jingsneng ïa u briew long ba un kylla ma. Katu ka la long ba bom ïa u mrad ruh pat ju don nang bom re kumto. Nga leh haduh nga kham lah ïaid kham lah ïeng. Te ki la dep bom nangtu ki pyntah da ka mluh ïa ka met. La pait lut. Ki pyntah da ka mluh nangtu ki theh sa da ka um jingthah. Theh da ka um jingthah ki tah mluh biang nangtu ki la thait bom ïa lade ki sang ïa thait. Ki sang ïa thait ïa lade te ki khot ïa ki patient. Kiba shong shong ïa hangtu te kiba peit. Bym shah ki don ki bym nud ban peit lang. Ki phah peit jubor beit. Hana da mem peit hana bom ïa me ruh. Ki ong kumta. Te ki bym ban sha ka jingtieng kata ruh long ki shu peit la peit beit. Ki la shu pyneh beit ta ka khmat. La i ma te rukom bom ma. Ki la shu peit la peit. Peit la peit to te ki khot. Ki shu peit beit ïa nu ba kham i biang bor, kham i khlaiñ bor kumto. Ki la khot uta shakhmat. La khot uta shakhmat ki ai u peit. Te la dep ai u peit, te u ong ngam treh. Namar nga dei u patient nga wan sumar ïa lade. Me dei ban bom ki ong. Lada mem bom ngan bom ka lai na. Te ha ka jingtieng ki ïohi katto ki bom te ma. Te kim ban save ma ki patient ruh long. Ki shim la ka shim noh, ki bom la ka bom lang noh. Ynda la dep nangta, ki la dep bom te patient la pynsangeh ita uwei, ki khot biang sa uwei, uwei pa uwei, uwei pa uwei. Da dep nangta ki pynshong thait tang shiphang ïa. Long ki pynshong ruh, long ngam lah shuh tang ban shong ruh ha madan. Te ki pynshong tang shiphang shi second ruh ym don ki la pynïeng ki ong kneel down. Te nga la kneel down ma, dang ngam lah shuh ban kneel down ruh, long la shu kneel down jubor kumto, long bad ka shong ruh ha kjat lade te. Ki ong ym dei kumto, me dei ban ïeng beit na kato ka kneel down ruh. Te ngam lah shuh, nga la shu leh jubor kata, shiphang kata nga la shu lah kumto ma. Sa shiphang la long dem biang hapoh. Te ki kick man. Ki kick, ki bom biang. Da dep bom biang nangto te la dei noh sa ka lunge nangto. Te ki phah bam lunge ruh, phah bam lunge na kaba kneel down. Ki pynkhat kata ka jaw ruh, ki la shu khat jubor beit te ki pynbam jubor beit. Haduh ki da ong ruh bam kato ka jaw. Kato me dei ban bam, da mem lah me prie hangto ruh, mem prie ha pliang ruh, kato kaba me prie da kato hi me hap bam. Ym ban seh na ka jingtieng kaei, ba phñian na ka phñian, ba ka prie, ba ka phñian na kato ka prie. Te la dep na kata nangta, te la dep ka lunge. La dep ka lunge nangto ki pynïeng ïa, ki phah sar ïa kata ka hall room kaba ki bam jat. Ki phah sar, da phah sar, ki phah sar marwei, ki phah ñiad, phah ñiad um kumto. Phah ñiad um. Te la dep ñiad um nangto nga da mut ngan sa ïoh rest ma khyndiat, ngam lah shuh tang ba ngan ïeng, nga la thait, nga la tlot. Nangto ki ïalam ïa nga sha ka dei ka bathroom long, ka la long ka kham heh kata ka bathroom long, ka dei jong ki staff em. Ki ïalam ïa nga hangta, nga mut ki mut pynsum ma ba nga la long haduh katne ta. Nga mut ki pynsum, ki ïalam ïa nga hangta, ki phah pynïeng ïa nga hangta, ki pynïeng ïa nga hangta, 1 minit, 2 minit, ki leit lum khynnah jong, long ki leit lum ïa ki jam jong ki khynnah te, jong ki patient, jong baroh ki lum. Man man uwei u briew long ki phah sei saw saw tylli ki patlun sopti phah sait ïa nga marwei. Nga tang ba ngan shong ruh ngam lah phah sait. Kata kata nga shu leh jubor beit kata ka jingphah jong ki ha ka jingtieng kaei te long ban seh ra long la shu, long la shu leh la ka leh. La dep phah sait ïa kata ka jaiñ te la dep ki leit thad kata ki long ba la kham senior ki ba la kham biang ta. Te ki la leit thad ma ki te la dep tang ong, te la ïoh ri ban rest khyndiat ma. Nga sngew ngam lah shuh tang ba ngan ïeng ne ngan shong ne. Te da dep nangto ki ïalam ïa nga ha shield room. Te ka dang long class. Long class ki pynsangeh ïa ka class, ki phah shong pyllun biang ki bom biang. Haduh da miet, kumta shi kumta. Da la miet kumto la dei por thiah kumto. Te ki la don sa tang ki night guard kan. Te ïa nga pyn-kneel down nangta. Haduh da step. Shi taïew tam ki leh beit kumta ïa nga. Kam ïoh thiah shi taïew. Ki pyn-kneel down beit mynmiet. Mynsngi ki shu ai therapeutic beit to. Shu bom ki shu shoh, shu kam. Mynmiet kneel down beit. Ki leh beit kumta. Ha por ba leit shatei te nga la kmen. Te ha por ba nga la poi pat ha kata ka jaka, long beit nga shu ïohi beit tang ka, long beit kum Assam type ka ïing, long beit kumto. Te nga ruh nga shock kein, ong kane sa ka dei ma. Te ka long ka ïing, ka long ka ïing briew ma kane te, nga ong ta. Te even my parents also kim tip sha ka ïing tu ka, sa katu ka rehab ma. Te nangta pat, te dang kaba nga dang ïaid shaphang tu te dang kren ki parents jong nga tu. Te my parents ruh ki ong ïa nga ba, ki convince ïa nga ba, "This is just a receptionist center ma, detention da, kata eh." Te ong ban peit shapoh kim shah re, jong parents jong nga eh, te ong lei lei, leave it out here, baroh. Te mynta la pyn-take care ma ki. Te mynta te nga la shong tu, nga la shong tu, te pynshong detox biang. Te mynta ka por ba nga shong detox tu nga shong kum shi taïew tu. Te nga la shong tu nga sngew lynga ma ka jingleh jong ki long, namar balei nga sngew beit ba don beit tu te ma, ym ïoh leh ei re, shong beit i room beit barit tu. Te nga kylli na tu uwei kein ba in charge tu, nga kylli na tu nga ong ba phi, ka mut ïa ma ne ba nga ong hap shong beit kumne ma. Te ong te, is this a rehab, nga ong ta. Te u ong hooid ka dei kane ka rehab ma. Te hangtu kein nga sdang kulmar khlieh, sdang, so ïa shu te ta ka khlieh ma sdang kulmar khlieh tu. Te hadien tu ki phah noh ïa nga sha kawei ka room. Da ka dei ka schedule room. Te ki phah noh. Te hangtu nga sdang, katba dang ïaid ka por nga shong tu. Te long noh ba ngam ïoh mih sha room, nga shong beit tu ha room. Te nga kyrpad kein, ki don arngut ki owners ma tu. Tu ka por kein. Te uwei tu uwei dei na Assam. Te uta uwei na Assam long u take care ba, long u ïaid beit according procedure. Te long sngewtynnat ka jingkren nga ïoh da i ka counselling ruh nga ïoh bha noh. Te mostly nga pat nga kwah ban khmih lynti ba ngan ïoh kynduh u min ma ba nga wan. Te hynrei bym ju wan. ju wan ruh ignore beit. Te mynta hadien 6 bnai nga la dep nangtu phah ïa nga sha ri. La phah sha ri jong u pat, nga pat nga khlem expect re ba ong ba kan long haduh katto totally worse ïa nga ba nga mad ba eh ha ka jingim jong nga. Nga long, nga khlem, nga nong kumno ba ong ba kam don de da ka mynsiem jong nga ba ong ba ngan mad katne ka jingeh, haba nga la mad lypa ngan mad sa katne ka jingeh. Te ka dang ïaid ka sngi, ïaid ka sngi mynta te ki phah ïa nga ban long, ki phah ïa nga ban trei kum ba nga hap set tiar, set tiar naduh mynstep haduh mynmiet beit. Te mynta sa ka bam jong ki mynstep mynstep nga hap leit thied ïa ki. Pat, katba pat khie ma ki, katba pat bam ma ki, ka pat long re ngi ruh. Ngi ha jingthngan beit ngi ïa shah. Te ngi ka shah ngi ka breakfast ngi mynstep ngi ïoh beit tang u ar slice ruti bad ka shah. La biang ma ki, ki bam katba ki kwah ma ki. Te mynta ka sngi, ka ja sngi, sometimes ngi ïoh haduh 5, 6 baje. Hap trei baroh shi sngi. Te nangta kaei ka duty ba nga dei ba ïoh nga hangtei ka dei ba nga hap peit ki ksew, ki ksew kiba don haduh ki 17, 18 tylli ki ksew. Te kine ki jakhlia jong ki ksew, ki hap ñiad, hap pynkhuid kito. Te teng teng ngi hap sah, ngi hap thiah lang kito ki ksew hi, teng teng ki eit long ha katu ka jaka thiah jong ngi, shu kynjing mo. Te bad bym ju mad kumtu ka jingim te long, shu long kam shu ïahap mo. Ngan poi haduh katto ba ngi shah leh haduh katto mo, wan ïa ka treatment, poi pat sha katto katto. Te nangta sa kine ki, nang kumno, sa ka jingthiah jong ki nga pynbeit, nga pynbeit jingthiah jong ki, nga ñiad, nga sar ka ïing ka sem jong ki. Te don kiwei pat kiba ïoh ba hap sait ïa ka jaiñ ka nep jong ki, bad jong ka lok jong u, bad khun, baroh, baroh la long beit ha ngi beit te. Long beit, long beit la suk ïa ki, long ba kawei, long ba ki ma ki kim donkam shuh nongtrei, kim donkam ei shuh. La long beit ma ngi ki nongtrei, ma ngi ki nongai ïa ki ruh. La long da te, long ki la shim that kind of way, advantages mo. Te kata kane te ngi pat da kum ma nga long tang, long very active mo, long ngam kwah ban don hajuh namar tang la shong hajuh ma long la mind disturb te jong. Te long no te ong men mo, te ong men mo, shu khot Bah Chku itu. Te ong Bah Chku phi leh ne te kam shu ïahap mo. Te long ngan kren sha ïing. Shah. Te tu ka lok ruh ka pressure beit. Ka pressure beit lada sometimes u Bah Chku um don ha ïing. Te katu ka lok lada ngi shong beit kumtu ruh kim shah, ngi la thait. Ym dei pat ngi hap trei beit. Ngi hap leh beit. Lada don tang ba ngin shong khyndiat, ban shong rest ngim ïoh re. Long noh ba la ong Chku, Bah Chku. Tu la, ka la complain beit, ngi la shah tim da ka sih ka sang beit. Bad mynstep naduh ba khie mynstep ruh da ngi khie slem khyndiat ruh ym long re. La shah tim da ka sih ka sang beit. Te nangta la poi haduh ka personal matter jong nga ruh ba u kren shaphang ka ïing ka sem jong nga, u kren shaphang kiei ba nga ïeit, ïa ki briew ba nga ïeit nga. Kren da ka sih ka sang suda, da ki ktien bym shu ïahap re ban kren. Haduh katta ka la pyn mentally breakdown ïa nga. Te nangta kiei kita ki spiritually lei ym ju don hi re kita lei, ym ju don kita ka growth ha kata kata lei. Te nangta physically lei te totally fail everything. Ba kawei ruh shuwa ban thiah ïa u long hap pynkhem ïa u. Hap pynkhem haduh kata ki 2, 3 kynta. Hap pynkhem ïa u. Te man la ka sngi kata ka long ka duty jong nga. Te bad kawei ruh katba pat thiah ma u, 2, 3 baje u la dep lehkai, u shu lehkai PUBG beit. U shu lehkai PUBG beit, mynta u la dep lehkai PUBG ma u. Haduh ki 2, 3 baje, un bam, la dep bam, un shongkai bad ngi, un ïathuh khana haduh ki 3, 4 baje. Te mynta ngi te ngi kwah ban rest, te ngi kwah ban rest ruh, kynnoh ban ïa ngi ba ngi la long obsessed ïa kiei kiei, lane ngi la pyrkhat ïa kiei kiei, la shong marwei marwei. Te mynta u pyntieng beit mynta te, long threaten beit ïa ngi. Lada kata te long ba pynktah ïa ngi pat ma. Long ba ngi ruh long jaka ba ngi mad, ba ngin mad ïa ka jingbha, ba ngin mad ïa kaei ba ngi kwah ïa kata counselling na u ngim ïoh. Uta u trai ba dei me te ngi la ithuh bha naduh mynshuwa te u khot ïa nga u ong ba Nai treatment syndon ïa nga shatei, plus ba ithuh ba mynta te u ong ba sa ar ba ka kam ka jam. Te na ïing ruh ki shaniah te ki phah, te nga leit u. Nda la wan, nda la don ma u ka jingkular ïa nga u ong ba hadien ar bnai lai bnai ngan sa pynai noh da ka kam. Te plus kawei ba nga la bun sien nga la sah treatment, te nga la tip bha shaphang kine ki addiction kiei kiei. Te u ong sa shim class sa shim kine kitai. Te nga ju pynshem beit hi kita ki class kine kitai. Tangba ka long noh kumne ba haba nga peit hangtai ki don ki trai ar lai ngut kumto. Shiphang wei la ong da kumwei, shiphang wei la ong da kumwei. Te ka long pynlong frustrate te nga. Nga duh mynstep nga pynpeit ka kam haduh da miet. Tyngkhat da miet ruh da la thiah baroh ruh nga hap leit rau biang shi miet, shi miet. Hap leit peit ïa ki khynnah shane shatai, don kiba leh aïu, don ki bym leh aïu. Te lade ngam ïoh thiah, ngam ïoh dem bha. Te uta u trai ba dei une u da la wan hadien ar bnai lai bnai, ngan da kylli, ngan da ong, long kumno ma ta ka kam, ïoh ne ym ïoh ne. Shu ong beit ta ap, ta ap, ta ap beit, shu pynap beit ïa nga. Te ba ngan ïoh kren sha ïing ruh ngam ju ïoh kren bha da. Ngan da pan na i trai ngan da ong ba nga kwah kren mo sha ïing bad i mei. Ngam ju ai hi da trat trat. Te ki don ki por ba nga ju sngew bitar ma ba nga poi hangne te ba ngan ïoh kren sha ïing ruh ngam ju ïoh. Te i mei ruh la don kat hynriew bnai, hynñiew bnai, ynda ngan da la poi ha ïing, i ïathuh ba i la pynbuh na, la pynthied kita ki phone, la pynthied kita ki tiar kiei kiei ban pynpoi ïa nga ban ai ha ka kti jong nga, tangba ki shu thok beit man ka por da kren i mei ïa ki da phone, ki ju thok beit, ki ong beit ba don shabar, ba don shane shatai, kim ju ai kren. Te long nga sah shatei la long noh ba ngam lah te ba ngan pyrkhat bha shuh ïa lade. Nga la shu long beit shu sah jubor beit. Kaei ba ki ong la shu leh beit. Bad plus lada ki leh kumno kumno ki khynnah, ka jingsneng ym dei shuh ba ong ba ki ai, te ka jingsneng malu mala la shu bam kput, la shu shoh kput ma. Bad nga ruh la jia jingjia hi, ba dei ba ha ka jingfrustrate ka don kata ka sngi ba nga kum poi dih ïa kata ka sleeping pills ma, namar ba nga long taking care te nga ïoh lut te ba ngan bat shabi kine kitai. Te ha ka jingfrustrate nga poi dih ïa ta sleeping pills namar la lai sngi nga kham ïoh thiah bha. Nga poi dih da ta sleeping pills te nga ïoh thiah. Te kum lashai nga dang ngam kyndit shuh kumto dang step. Te ki tip ba nga la dih ta sleeping pills. Te ynda ki la tip kumta, ki pyndem khohsiew ïa nga baroh shi sngi baroh shi step. Haduh lai sngi lai miet ki pynleh ïa nga kumta. Te dep nangta ha ka third day, ki shoh ïa nga, ki ïa thep kti ïa nga long ka don ka jingkhang ïit. Te nangta jingkhang ïit ki bat kumba saw san ngut ki khynnah. Te kin sa bom da utu pat PCV. Te kin da la bom har rukom ba dei, kin sa phah ïa nga sha classroom, sha schedule room kan. Te kin da la phah nangta schedule room. Te kum lashai ki leh kumno, baroh ka hall bad toilet bad ei bad ei baroh khot, ki kamra katba ki don lut baroh, ki phah ñiad ïa nga, ki phah sar ïa nga, ki toilet phah pynkhuid ïa nga. Te haduh 15 sngi ki phah leh ïa nga kumta. Nga bad ka pang bad ka trei kumta nga hap leh, nga hap shu sngap beit ba ngan ong ïano ïano ruh ngam nud, ngan leh kumno kumno ruh ngam nud. Te hadien suki suki nga ïohi ba ki long pressure, ki pyn pressure bha te mentally ïa nga. Kin da kren, kin da shu da kren jingkren kaba bha, ki shu kren, shu long pynkren pynsyier beit, pyntieng beit. Te at the end long la don shi snem, shi snem tam. Te ïathuh i mei ïa nga ba man ba phone ba ki thok beit kumta. Te at last i mei i wan shaw noh kein, i wan shaw noh. Te i mei ruh i hap shu thok da thok ïa ki. Ba i ïeit ba la khlad da ka daw, i hap ban wan shaw noh. Hangta kin sa ai discharge ïa nga. Jingjia jong nga nyngkong shuwa ba ngan leit ki ong ba don ka madan football, basketball court, ki ong ba don swimming pool, nga pat nga ong, jaban sah shane te ong, leit shathie ïoh kham biang ha treatment ta ma khlem wad jingtip, nane nangtai, nane nangtai kham wad. Shu leit beit ki shu wan kren beit ngi ïa nga hi. Te To la poi leit Feb. To la ong ban sah tang lai bnai. Lai bnai. To la poi shatei. Mas poi shatei hadang nga dih dawai, hallucinate. Te nga to sngi, ka second day, nga shah shoh ruh, nga shah leh shabar. Nga hallucinate, ngam tip da, ngam tip briew la, ki kam lad dawai da, lain dawai. Nga shah teh shabar, shah pynthiah shabar, shah pynthiah bad ki nek ïa da. Ïa to la sa. Hynriew sngi la shong noh. Lai sngi ap shong noh schedule, ap shong noh, ap shong Kalai Mongor kumto. Te ka bam ruh, haduh ka por ïoh suji, suji da buh ha ka pliang ruh, da pynnoh shane ruh la tuh shane, da pynnoh shane ruh la tuh shane, la long tu pleng dohkha tu. Te da ïoh justice ruh ïoh i bol kane, nang i tui breakfast da, breakfast. Katne, shaw ruh ïoh katne. Te lunch, jong ka lunch pat ka ja ïoh teng teng hatu ka por dei ba dang ngam tip ba dei ba dang sdang ban play center ne kumno ne dang ïoh dang duna ban jingïoh ïa ki kein. Te ka ja ruh ka wan ha, kaba ka wan hap bam ïa ki khat ka ja, khat ka ja ka thal kaba heh ha, ka ja full weight jynta katne hap bam lut beit. Te nga la prie ha ka ja ruh, ha ka pliang ruh, phah beit ban bam beit. Phah ban bam. To nga kham bam. Teng teng ki la peit na kamera, ki la ïohi na kamera ruh. Te nga bam la ka bam, ta kata sngi naduh 1 baje nga bam ja, haduh 3 baje nga bam ta ka ja. Haduh nga la prie katno sien shuh tu ka pliang, long, la dap te, la dap ryndang sa ba dang mih na detox te kam pat dawa than ka bam. Sa ba ka met kam pat long stable bha. Tu hadien tu ni tu ngat ban leh PTDA. Tu ka por ïa ka iksaw ruh nga shim da ka jaiñ. Khat da ka jaiñ tu, seh theh pot. Da theh pot, hap shu du krut. Da ka tui ka jaiñ ruh, la da pi biang ksew hap ñiah, da ka tui ka jaiñ ba ñiah. Ïa kim shah ban khat da tin khat ñiut, da ki shah ban khat da tin, tang da tin khat ñiut, ka phet da, tu ka por. Kim shah da. Te la dap tu lai bnai, tu lai bnai nga pan la kwah ban phone, kim ai de ban phone. Hynriew bnai ruh, namar ne kut tang hynriew bnai, hynriew bnai kim pat ai ban phone, da wan ruh um ju kren de ïa ngi, counsellor, sku, um ju kren re, da wan u ïaid la ka jong lynti, da mon ban kren, u la kren, da mon long ïaid la ka jong lynti. Te nga so la, so dom nga ka mynsiem la don ni ta ka jingdom ma, da mih nangne kumta, kumta, kumta. Leh kumta, kumta, kumta. Mar set kumta, kumta. Ani la don da jingpyrkhat na ïing. Kumno kim pyrkhat ïa nga sa shane. Kim phone, phone, kim phone. Kito ki ong ba sha ïing kim phone, na ïing ba ki phone man ka por ïa nga ban kwah ban kren ïa nga. Hynrei kito pat ki ong na ïing me kim phone. Kumta me ki leh. Ym dei tang ïa nga, ïa baroh ki khynnah. Teng teng nga ïoh ban phone haduh da dap phra bnai. Ïa, da dap phra bnai. Nga kren ïa ta ka phone. Ki ong wat kren kulmar. Te nga pat nga tieng ïoh nga shah shoh hadien tu. Te nga ong to, to, to. Ngan kren beit. Ba ki ong siam ah. To nga kren beit kum ka jingbthah jong ki hi ba ka biang kumta, ba ka long kumta, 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 ba batai ma ki. Te hadien pat to la kut noh to. Wah, ha katu hi hynriew bnai hi to. To nga ïoh ap night guard, night guard ruh. Teng teng ïoh thiah mynmiet. Peit, peit. Teng teng hap, teng teng lada ki pynkhuid. Ïa pynkhuid. Ayu lei ka, ayu ta. pynkhuid hall hangtu baroh. Teng ïa hap, teng ïa hap khie nangtu na Pathiah. Long dik em, hap ap beit. Long ka long gap tang lai sngi. Tu hap peit, peit beit tu. Baroh shi miet sa ka thiah, biang eh, sa ka long ta, sa ka bam eh, biang sngaid bishong tu hapoh. Bam ïoh ban lehkai eh, ki shu long kum la long sniang kan bishong shu bam da. Sngaid eh hi da sem tu ma shong shu bam da. Sngaid eh. Ka liang jong nga ba nga poi nyngkong hangtei te, nga da poi hi te shuwa ban leit shatei i nong i mei ruh. Kwah nga ha ka jingshisha te ngam kwah nga ban leit center ne rehab ne. Nga kwah ngan leh hi da lade lade. Long ba ngan shim khia hi da lade lade ma. Nga kwah ban ngan shong ha ïing ne. Long ngan try ma ba ngan ïaleh ïa kine i disease ma, ma addiction ma jong ngi. Te me pale ym shu long ma ba ha ïing ruh ngi la pynjynjar, ngi la pynjynjar katto te. Te me ruh ïa nga to khie shu leh la ka leh shatei. Lada ym kwah ma kane ban leh to shu ngeit la ka ngeit ïa i mei ma. Kumba i la phah te nga to ngan pynhun ïa phi mo mei. Te ngan leit shatei te ma ngam sah, ngam sah slem. Te ong khie leit sah tang katto katne ngan sa wan shaw noh hi. Te ngan leit la ka leit. Da leit te la ïakren eh kine ki authorities eh ki la pynbang ïa ngi kita ki kumba ong ma baroh baroh kita ki swimming pool, ki basket court, kita ki ka madan, kita jaka pom gym ruh hana ki ong kan ba. Te ale la sngewbang ma pat ju ïoh kum kita te ong sngewbang hi leit shatei. Da leit poi, kumba ong kumta hi ka don beit tang ka ïing ma. Ym don ïing, ym don ïing. Ba ka ïing ruh kaba rit long kham ïa sa la ïa bun ne la don ki spah spah ngut te. Te la poi shatei eh la shong detox eh la detox. Dep detox eh te ka sngi ba second day ne third day kumto hi te long kam biang te ka khlieh nga. Kam biang long bym tip briew eh ne la dei ruh. Te ngam tip nga leh aïu ngam leh eh. Te nga shu shah shoh, nga shu ïa bun briew do, nga shu shah shoh eh lade. Nga kyndit, ba nga kyndit, nga kynmaw ba nga tuat ïa kane ka ngap, ka la pait kane. Ka la pait kane, nga tuat, nga pait, oh, da ka snam, nga lyngngoh. Ngam kynmaw ïa ïa ran mar ngam tip briew. Te ngam da kyndit kumto shi shipang hi ngam tip briew ïa ngam shu ïa ta snam ïa te ka khlieh ka dang king ha. Te nangta ki deh nga sa jingthiah. Ki deh nga nangta. Ki deh ki pyllait sa ha la dei por am nai gam pyllait nga nangta. Bad te. Te tu kam te be to to la adap nangta ade sa por shong schedule eh ki la pyni eh apa sdang sbende TDA eh kine ki poppy TDA kine ki toilet ki na dong sha dong hi tu baroh kai ki badat dong hi ham eh hi ma ngi TDA baroh kai. Te teng teng dangim la leh bha ngi la trei bha ïa ka kam ruh em. Teng teng, oh, ngi dang ñiad ïa kane u trai wan u ïoh u synrut kane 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 pynjah biang ngi hap leh biang. Haduh kata. Te da dep nangta te ngi la shong klas eh, shong klas ai klas eh. Te nang nga don por nga don katno bnai saw bnai ma te ki phah peit ïa nga schedule. Khynnah baroh ba peit haduh nga ban peit. Nga ban pynbiang naduh ka por khie haduh ka por thiah haduh ka por bam haduh ka por shong klas ne kano kano ruh nga hap ban pynbiang beit thik pa thik. Nga tang shu bakla ruh. Naduh sdang haduh kut ngan shu shah tymmen naduh dang khie haduh da dei por thiah ruh. Plus kata ïalade thiah ruh ym ïoh thiah bha. Ngan shu shah tymmen da ka sngi ka san. Bad hato ka por mynsiem jong nga ruh kam long shngaiñ ba nga don shatei. Ba ngan da tip ba kan da long kumne nga wan hi re shane. Nga dang lah ba nga shong ha ïing. Ngan leh hi hi ma, long na. Mano hi ban poi bna ne poi tip mai kita ba kan long kita ma tang jaka rasta ka bam kam biang, ka um kam biang, pynkhana ruh kam biang. Pynkhana teng teng ïa sam pynkhana tu, sam pynkhana nga, sam pynkhana tu, sam pynkhana. Haba ïa ïeng lad. Terus la dei sa ka por, tu la dei sa ka por ni shong klas ïa, dan ïa leh exercise ïa, ïoh la chu ni pynkhana. Terus ka um pynkhana ruh teng teng, ki bynti rit, hap pyndap ar ngut lai ngut. Te sa kawei ruh nga hangtei la long noh shah, ngam shah shoh, ngam shah er, te ma long nga shah torture pat ka mental te. Shah torture. Ki mynstep nga shah tim da ka sngi ka sang. Mynsngi ne mynmiet ne kajuh hi nga shah tim da ka sngi ka sang. Kum mynmiet la dep ïa, plus kata nga peit lut ïa kitu ki briew hangto baroh ma i patient hangto. At least ka thiah ka dem ruh nga ïa lade ngam biang nga hap ban peit ïa ki ma. La kata nga la ïaleh jupor ma. Ïa ban shong hapoh te nga dang lah ba nga peit ïa ki hi. Ban shong hapoh lei lei shong shong ha madan kumne, bad shong me stai dkhar kumto kan, shong cross beit kumto. Kine ki mat kine, kine jingshong ïa nga sngew lah mat ta lut. Ba bun baroh ïa ki long kumta. Te suki suki kumto ka long me kumta hi kan. Nga shu shah tim me man ka sngi ngam ïoh jingsuk ma. Plus ïa lade ruh nga don hi hangto ka jaka, ïa lade ruh ka mynsiem kam suk. Ba nga shah tim shah kylla hangto nga sngew nga dang ring, nga dang ring ïa lade. Kumno phi ïoh phet? Ym dei ba nga phet, nga te long don ki para kumba la kren mynne. Te itu te ïoh pick up ïa itu. Te ïa pynkren kan hi. Te i sei shuwa ïa nga kan. Te nangtu sei sei nok sei i kan. Khun ba ïeit, ngi ju shet jingbam man la ka sngi. Hato ngi la ju pyrkhat bha? Ka bam kaba ngi bam ka tei ne em ïa ka met jong ngi? Mei, ngi ju bam ïa kine ki juh ki jingbam man la ka sngi. Balei kane ka jingkylli mynta? Kato ka dukan ration ba pynïaid u Bah Raju. U ïathuh ïa nga. Hynrei man ka por ngim ju ïoh ïa ki jingbam kiba tei ïa ka met, kiba long ka daw jong ka jingpang anemia bad ka jingbriew jong ki khmat. Bah, kumno ngin lait na kine ki jingshitom? Kong, nyngkong phi dei ban pynmlien ban bam ïa ki jingbam kiba bha ha ka rukom bam jong phi. Bunsien ki longkmie bad ki khyllung khynnah ki ïoh ïa kine ki jingpang namar kim ïoh ïa ka jingbam ban tei ïa ka met. Ka sorkar ka la sdang ïa ka food fortification ha u khaw, ata, mluh, ka dud bad ka umphniang bam. Baroh kin don ka jingbam kaban tei kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bad vitamin D. Ïa kine baroh phi lah ban ïoh na ki jingbam ba die ha ki dukan ration. Kata ka mut ngi don ïa u khaw fortified ba biang bha bad ngi. Mei, une u khaw te ba i biang bha. Phi tharai baroh kin bang ban bam ïa une? Khun, ka fortification jong u khaw kan ym ktah ïa ka jingmad bad ka jinglong jingman jong u khaw. Mei, ka rukom ban buh ïa ki bad ka rukom shet pat ka lah ban pher. Ym dei khun. Ym don jingïapher lada dei ha ka rukom buh ne rukom shet. Kumba phi ju shet ïa u khaw ba phi thied, kumjuh ruh lah shet ïa une u khaw. O kumta. Te khun, ka jingbam ba ai ka koit ka khiah bad kaba ai bor ïa ka met ka phad bad ïa ka bor pyrkhat jong ngi. Hato dang don ki jingbam ba kham bha ban ïa une? Hooid mei, phi kren ïa kaba dei shisha. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.